kong ngai ngu yo blay bula penyo hangi ya kanika por kabakordor hakaban ya perkat bat puson ya kaktin ke jong blay bat ngai ku blay ru ya pi i wei hakakerteng kabat tiang tam ka jong utrai banong penim juni Yesus Kristus kabenta nagaktin ke jong blay kabanga kwa banya selok hakani kapor kalom nakashiti ke jong apostol Paul syakinong Ephesus kalenong kabasan kadekot kabakatsan kiktin kiba ongkum ni dokmi pate kum no pia om kum ki bomstad henry kum kibastad lengkot nginyepe yakane kashiti kajong apostol Paul syakinong Ephesus upol haba uto yakane kashiti uto syaki Kristan gentle kibadon ha Ephesus but upol haba uto yakane kashiti uda kentu yaki Kristan ha Ephesus bagi day ban ya katkum kajingkot bakan jambreng balakot yaki syaka renyeng ukris bat syaka jingong bapura kajing jong kamet Yesus Kristus namar upol utipha bakasdong Ephesus kadikasdong hakabaka temple jangka blay dayana kayeng bat yakane ka blay dayna ha Ephesus la nyeu yaka kum ka blay jong ka roy ka pan hakiliang baro jong ka long briu man briu bat la nyeu kor bha yakane ka blay de ki Greek bat ki gentle namar kata upol uong yaki Kristan ha Ephesus to kmi bha kum no pia om kum ki bomstan henry kum ki bastan pramen sim ki bakorong lengba kane kadkot ngakwa begini pe lengkot haki arteli ki benta ka banengkong to kmi pha kum no pia upol ukot yakino Ephesus ban bishar ban kmi pha ka lenti ka bakumno ki de ban ya haka jingim ka jongki kum ki Kristan ki bala yo mat ya ka jing tau tmai haka jingim ka jongki bat kaju upol kum juru ukot yang ngabat yangi kum ki kun ki jong blay kalenti kabakumno ni deiban yan haka jing im ka jongi kum ki kun Kristan lang la bishar ne kmi phane em kalenti kabangi deiban yan lani nga lang la yat ne em kat kum ka jing shai ka gospel Christ kabenta kabaar om kum ki bamstan henry kum ki bastan upol ukot iki Kristan ha Ephesus bakin ya kum ki bastan om kum ki bamstan namar habaki im rengkan bak ki briu ki bom itu ya Yesus Kristus namar kata ka day ki bakin yan haka jingstan baki dayban yan haka lenti kabara katkum kamon ka jonglay bakin light nagi jing syak dawti haki waypat ki bom syam langay yaw Jesus Christ at kum juro ko ki para mensin ki bakorno kani kan ka ru yang ha badengi kum ki bangin long ki bastan banjit ya kalenti ka bangiya kum ki kun Kristan namargi im hagisni ki ba
Ni im hagis gi kibadap daki jingile haga jing im ke jung. Namar kata upol ukwat ini. Bangi deban yai kum kibastat. Kum kibamstat. Wat ladangin pulih Efesus san kanong kebesan ket khot ke baar ko. Bato pin yai haga jing i kumba ukrisru ula i jepi. Batu aitino yalade nakabenta jung. Bat ula aitino yalade nakabenta jung. Kum kajing aingu bat kajing kinya hau bele. Ya kaban long kajing ubi. Kaba iubi. Namar kata. Kani kaktin ke jauh bele hakani kapur. Ka khot bat ka wer yang i kum ki khun ki jauh bele. Bangin yai hakalenti ka vededur kat kum ka mon ka jauh bele. Bangin yai hakalenti ka bapenso ba ya bele. Bat bangin le ya ka ka vededur kat kum ka mon ka jauh bele. Ublei un kerku ublei un aibor bakum gi kun ki joble nila ban yet ikalenti kabangi yan hakajing im kajingi bangin long kita ki breu ki bastat ki bayan bat ki balle ye kamon ka joble ublei na ka benta ka buram ka joble amen jawin duai ublei uba ukpa jingi uba habling Iwan pawa khamat ke khet ke jingi snai ke jomi hakani ka por ke bamenta banai ngu ya ke jing don ringkat ba ke jing lam ke jomi ya ke jing im ke bala letno ke jomi ban ngi du wairu ba men isnai ablai ban don ringkat lem bat ni na ka benta ki por ki bedansa jong ke jing im ke jomi But I boru yang i ablay bangin yai ket kum kamon ke jomi bangin yai kum ki bomstan henry kum ki bastan namar ki ne ki sngi ki bangi im ki de ki sngi ki ba ki sngi ki ba dap de ki jingle ka jing im ke jomi rai ba it ba isni namar kata ya rap pat kersyan bor ya ka jing im ke jomi Ayu pai dan manong khat ke khet ke jing isnai ke jing jing i ke jing kalap yang na ka benda ke jing im jina jing i ke nong isnai bandara isnai ablai bandon ringkan ke kapur ke badan sa jing im ke jing aka kerteng ke jing Jesus Kristus ni wai amen